Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kane ka dei ka kynhun jong ka Federation of Mawsynram Self Help Group, Mawsynram Community and Rural Development Block, kaba hapoh ka jingïalam jong Chairman u Bah Boniface Lyngkhoi. Ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor ha ka 15 tarik mynta u bnai Rymphang 2019, ka la dawa ban pynneh shuwa da ujuh u Block Development Officer jong ka Mawsynram C&RD Block, kata i Kong E L Warjri. Ka daw kaba kane ka kynhun ka la dawa ïa kane ka dei halor ka nongrim ba ka dei ka BDO kaba trei hok bad kaba la wanrah ïa ka jingkylla ha ka roi ka par bad ka dei ka sien ba nyngkong ruh ba ka Mawsynram C&RD Block ka la ïoh BDO da ka officer kaba don ïa ka kyrdan MCS. Ka jingpyrshah jong ngi kum ki self help group halor ki nongrim ba ngi da kwah ïa ka sorkar ba ine i BDO in trei, in pyndep ïa ka kam jong ki, jong i, katkum ka por ba la buh, katkum ka rule sorkar. Nalor nangta, ha ka jingshem jong ngi, ka jinglap jong ngi hapoh Block Mawsynram, ba la katto katne ki snem ngi lap, ngi shem ba ngim pat ju ïoh ïa BDO iba dei i MCS. Hynrei mynta ngi don bok ba ngi ïoh ine i BDO ba trei bha, ba trei smat, trei sting na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Mawsynram. I long ruh iba ju ïarap ha kino kino ki bynta haba ki paidbah ki kynduh jingeh, ki kloi ban ïarap na ka bynta jong ki. Khamtam haba ïadei bad ki self help group jong ngi, kumba 300 tylli mynta ngi don hapoh Mawsynram. Haba ngi don kino kino ki jingartatien ha ki kot ki sla lane ha kino kino ki bynta, ki ju ai support bad ki ju wan khmih ban bniah da lade ban pyntylli ïa ki self help group, khnang ba lyngba kine ki self help group ka thaiñ Mawsynram baroh kawei kan sa kiew irat lyngba ka jingtreikam ka jong ki. Kumta, ngi da kyrpad jur, ngi da dawa jur ïa ka sorkar ba ka dei ban pynneh shuwa ïa ine i BDO katkum ka la buh da ka aiñ.